Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Kahanyo Trap Youth Council, hakasin baningkong kalakot yaki bor penyajnong banya pelio jingmon bat pensyai. Kumjo ru ban pan ke jingkersan ba ke jing trelang halor ki khat sautli ki mat jing dawa jongka na ka sarkar ka bala besot hakathop ka bala ai kerteng safe new trap mission sibenta na gani ka jingle pencapet ba halor ki mat jing dawa jongka hanne ka sngi ka lai photrek unailar ka HYC ka lai ban pelong jelang hakasnong penusla ya ka bala pelong da ka HYC riwar mi ngi circle kumjo ka penusla unit da ka belum lang ikirang basnong na kaleng kisnong ki bran hakathan riwar mi ngi kumjo yakiri pat ba Kidikot nang ilam ke HYC Central Body, Kuntop yu General Secretary Uba Robert Jun Kharjarin, Vice President Usamla Dan Boklang Kharlingdo, Assistant Organizing Secretary Usamla G Maulong but Organizing Secretary Usamla Isaac Basayuman. Kila her syagani kesnong ban ajing kren, bat pensyai halor kimat jing dawa jong ke HYC, Kuntop ya ka inline permit, kebadai kawai na kimat dawa bakongsan. Nalor kani kamat kinoi lam rangba kaseng, kila pensyai ru hakabayadai bat ka residential permit, ka work permit, ka trading and business permit, ka prohibition of binami transaction, ka village residential registration, ka hak kerpang halor ka sensar khadar, ki socio-cultural rights, ka interstate and international border, ka land laws, ka linguistic rights, ka anti-corruption laws, ki bor sensar trairi da ka an bat ka effective customary code. Kalau ke bakongsan hadu kata-kata bangin yada yaladi kham tabe ya ka jingrum kerthlep jong ki menderi. Gidon tang ar pholak tam tang unom tre po relwe don san pholak ledon wan season 1 book nang tu ngila lek ngila jot bot ngila ja ngai nang ni perthei nakhlab ong ba kita khala da kidwan kin penyap lut ya borok ki kasi bakin sejak merai henry kin sabat ya kabor bot ulakam sensyar bot kin sensyar maki yangi bot nginom lak ban ki klishu da lele ru Maki kidan sans ba tam MP kidan tanglai dan ken bat lang bat garo. Da yo MP bekersan berjalali laduh no. Ki kun ki di jom pi ki bedang puli ki bedang jong school. Kidan yang kajin kernan bakin yo kam yo jam. Lada jia bak hap no ka reservation policy prapo dakhar arpo no tang khasi hato dang yo kam yo jam chu pi ki mi ki pai ki badan hang ni. Kidor bas nang hadu mentah kidang bat yo sekam sensar ki jongki kim sha ye ki wei ki poi wer poi hap ban rung ki dorban dorbar ketang ki jongi hare la rajia bah ki snong ki thau la khambun no dakhar la duna no khasi dangla ban ne kum ta em mla sho ki breu jongi na kaleng ka pri ni trep jenjar hadu kata-kata ban thik jaka shlong nomor bakarem Kataru adu menta udah karom pala atif jika yo soro karban tit lengi la sakut penusla la sakut betang sama koram umdon jumur so ban poi selong ro nata khadau ngidon kam ya ke bante alakam ya ke jingrum kerthlep jong menri bot hadu menta ngane thu pi hadu menta badan da ka wei pat ka an ka ba kham khlain ka bala bante alakam yo menderi lain do ada ka ILP Ucap menstar peran buram ini kipor. Ulah keren dak ni dak kumtai hena kata ka Mekhlia Safety and Security Act bak ka Mekhlia Safety and Security Bill ka kam klain ban KLP ngong wat jeler la pinut banya tainya ngilong ki bala kloi ngila khot bun sin mumwan. Ngani tho epi parari don ayu hakani ka Mekhlia Safety and Security Act bak ka Mekhlia Safety and Security Bill ya ka ba phidai bantep ya ka ba phidai bantep bawa mele jom phi kursan lang Wamele jom piu kursan lang. Don you hani ka mele hakani ka Mekhlia Safety and Security Act. Hakani kong baladau no brio. Ladau kasi udakar ugaro uno compare. Ladau un songwai hakano kano ka yingwai hable affidavit. Hawara kot wara sala. Hable I report to police haban I report to DC. Nomor balai ke ken babaro unong songwai di upoi wer poi hap de menderi hato pisngo ya hap bodong penuslau na songwai hasilong sa ken poi wer yuta pun kata ka an pin ken bakala bante alakam menderi
Om Shosho Lasna ita ki entry and exit point ki jakarung jong ki jakami jong ki poiwir bak kamaram ka panengkong jong ini ki entry exit point kalong ban facilitate ban ne ban yarap karpang ni ki poiwir ban rung syakari bagi jongi hato kata ka jai ang kan yarap ni Long Shosho baladan mano bo pentut ya ka jingrung ka jingmi light lan jong ini ki poiwir en kem en pensito mi uta ubri nama balai upan kem ya ka fundamental right jong ita ki poiwir katakaan kaklan yang tajong no natakadaw sobha mukul sangma syakri ramba ka jala wat nom pensung thu baklai ni paiba